Khublei phi baroh ka miet ba suk ka kmen. Te mynta shuwa ba ngan pule ïa ka Bible na ka Salm kaba ka lynnong ba 139, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 24. Te kaei kaba ngi im man ka sngi, ka jingim jong ngi kaba man ka sngi, ngi dei ban pyrkhat ha lade shimet, ngi dei ban sngewthuh ha lade shimet, ngi dei ban long ki briew kiba pyrkhat jngai kiei kiei baroh shuwa ba ngin leh ngin kam. Te kaei kaba pynlong ïa ngi ki briew ba ngin leh kumta, ba ngin khih, ngin ksar, ngin kren, ngin khana baroh khoit, ka jingleh ka jingkam jong ngi bunsien ba long thik kumba la leh da thew, lane ba ngi ju pyrkhat ba ngi da ïaid, ngi kren, ngi khana, ka mut ngin da kren da antad, ngin da kren, ngin da, ka mut kata ka jingkwah jong ki briew mo, ba u dei ban leh kumta, ba u dei ban leh kumta. Nga pat ngan ong ïa phi ba baroh kiei kiei ki jingkhih, ki jingleh, ki jingkam ki jong ngi baroh ki dei hi ha ka jingpynïaid jong U Blei. Bad lada ngi pyrkhat bha ïa kata, ka don ruh ka jingbakla na ngi ki briew. Te haba ngi bakla na ngi ki briew, ka mut ba lada ngi kren halor jong ka jingïapher ka Bible bad ka dustur, bad ki don ruh ki briew ba ong hangne bym lah ban ïakren na ka Bible. Te phi ba ïa ngeit dustur, to ïa ngeit dustur kein. Nga ba ngeit ka Bible te nga ngeit ka Bible em. Hynrei ban phim lah hi ruh ban khang pat ïa nga ban ong ba wat ju kren na ka Bible. Te mynta lada ngi kren halor jong kaei kaba ngi peit bha ha ka jingïatai mynta, ka jait kmie ka jait kpa, nga ngan ong ïa phi ba ki la fail lut baroh khoit na dong sha dong, la fail lut ka imlang sahlang jong ngi. Balei ngi fail? Namar ba kawei ka long beit ba ngi hi ngim shaniah ïa ka ktien U Blei. Ngi shaniah ban ïa ka Bible dang lah ka dustur. Ki ong mo, nga bun ba nga kylli na ki briew jong ngi, lah ka Bible ne ka dustur mo, ha kaba kut ki ong ba lah ka dustur. Te haba lah ka dustur ban ïa ka ktien jong U Blei te, to jot kein lei u pat. Te ngan ong ïa phi ba mynta haba nga peit bad ka don ruh na ki nongïalam mo, ki nongïalam jong ngi kiba dei na ka saiñ pyrkhat ai jait kpa lane na SRT. Te don ruh ki dkhot kiba nga la ïa phone ong, nga ju kylli mo, trai ha ka SRT don mo ka riti pynïaid ïing pynïaid sem ne ka aiñ suk ka sngewman, ki ong eh. Te kaba kut ka dei hi na ka Bible ki ong. Te mynta ïa kito ki bym pat long Khristan pat yn leh kumno haba kim pule ka Bible? Te ngan ong ïa phi ba tang ha ka jaitbynriew jong ngi hi ka don tang ka jingïashrut, kaba ka jingïatai jong ngi hi kam poi shaei shaei. Kaba haba ngi sdang na lade hi, lada phi kwah ïa kiei kiei ki jinghikai kiba kham bniah, te phi lah ban wan ïakynduh ïa nga, ngan sa pyni ïa phi ïa ka jingshisha baroh. Ngan sa hikai ïa phi bien pa bien bad lada phi kwah ruh ïa kaei kaei ka jinghikai ba janai, ngan sa hikai ïa phi kumno bad balei la jia bad balei ba ngim sngewthuh, balei ngim don jingïatylli. Nga don ban ong ei ei, hynrei ngam treh ban hikai kumne pat ïa kiba bun balang namar ba bun hi kiba pyrshah bad kiba mong ïa kata lada nga kren. Kiba mong ïa kata. Te balei ki mong ruh, dei ba ki leh. Namar kita ki bym leh kim ju mong, hynrei kiba leh ki mong. Tang ha ka imlang sahlang jong ngi te la kynthup long ïa baroh. La kynthup ïa baroh. Ba long Khristan ne bym long Khristan ngi long beit kajuh. Kam don ka jingpher. Ka mut ka jingleh ka jingkam ruh kam don hi ruh ka jingïapher. Te dei na kata ka daw ba U Blei Trai Kynrad uba tip kham bha ïa kiei kiei baroh, ban ïa kaba ngi ngi long ngi man hangne ha pyrthei, kham khraw ka dustur ban ïa ka Bible. Te kata te ngi hap ban pyrkhat hi da lade lade. Hynrei uba pynkhraw ïa ka ktien jong U Blei, uba pynkhraw ïa ka Bible, uta hi u sngewthuh shimet. U sngewthuh shimet. Kam don ka jingpher mo. Ngi hap ban im lang bad kaba sniew. Ngi hap ban im lang bad kiei kiei ki jingtynjuh kane ka pyrthei. Ngi hap ban im lang bad ka pap ka sang. Ngi hap ban im lang bad kiei kiei ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Tang ba tang kawei ngan ong ba U Blei um shong ha kata ka ïing ïaleh tamasa, lane U Blei um shong ha kata ka ïing ïaleh sngewbha, lane U Blei um shong ha kato ka jingïahala kyrkait bad ïashongshit. U Blei um shong hangto. U Blei u shong ha ïing ïam briew. U Blei u shong bad kito kiba khuslai. U Blei u shong bad kiba sngewsih, U Blei u shong bad kiba pyrkhat. Te dei na kata ka daw ba U Blei u dei ka jingstad. Ka jingstad ka dei U Blei. Bad ym don mano mano ba lah ban pynsngewthuh bakla lada bun hi na pdeng jong ngi ki ong, ki ïakren barabor mo, balang jong ngi bahok, balang jong ngi bahok, balang jong ngi bahok. Lada phi ïakren balang, balang, balang ruh kam pher hi. Kata ka dei ka jingngeit kaba la shah hikai ha kano kano ka balang naduh dang rit, ka mut ka ngin ïa sait ksan hi la ka jong ka jong. Te lada kiba long niam Khasi tynrai ruh kin pynksan hi la ka jong. Te kaei pat de kaba ka jingngeit Khristan? Balei ngi long Khristan? Bad kaei kaba ngi dei ban leh? Kaei ka kamram jong ngi ba ngi dei ban leh? Kata ka mut ngi hap ban tip. Ym dei ban ibeiñ ïano ïano. Ka kamram ban long Khristan ka long beit ba ngin kylla noh naduh ka jingmut jingpyrkhat, naduh ka mynsiem ka jong ngi. Kam dei re ban ong beit ba ngin ïa khleh jaktung lang ban ïa nia ïa aw. Hynrei da kaei kaei ka nuksa jong ngi, ka nuksa babha jong ngi, kaba kiwei kin sa bud. Ym dei ba ngi ngin ong beit tang ba la ngeit ma nga kin bud lang ïa nga. Ki dei ban bud beit, ki dei ban kohnguh. Kata ka dei ka jingpyngeit jubor. Hynrei lada phi pyni ka nuksa babha, ki briew ruh kin sa kylli ïa phi, balei phi leh kumno ban long kumta, phi leh kumno ban long kumta. Hynrei ha kane ka jylla jong ngi la bun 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 tang ki jingkylli. Bad kita ki jingkylli ruh kim dei ba kylli don burom, ki dei kiba kylli khlem akor, ki dei kiba kylli ban thied buit, kren pah buit, kren arsap, kylli arsap, khnang ba ban pynduh mynsiem, khnang ba ban kren beiñ ba phin ym paw shakhmat, khnang ba phin ym ïoh burom, khnang ba kin ym kyrshan ki briew ïa phi. Te khnang ba ki briew kin ym shaniah ïa phi. Ka dei kata ka jingbuh jingkylli jong ki. Bad ha kaei kaei ka jingtynjuh kaba ki buh jingkylli, ngan ong ïa phi, nga sngewthuh bha ïa kiei kiei baroh. Ki don kiba buh jingkylli da ka jingkylli kaba long dom, don kiba buh jingkylli arsap, don kiba buh jingkylli kumno ban thied buit. Te kaei kaba nga sngewthuh, ngam lah re ban reply ïa baroh. Jar kiba kwah ba ka jingngeit kaba skhem kan don ha phi hi, lane phin don kata ka jingskhem ha lade hi. Wan ïakynduh, ngan sa hikai ïa phi kumno ba phin sngewthuh ba ki briew kin ym lah shuh ban pynrem ïa phi. Bad ki briew kin ym lah shuh ban pynlehraiñ ïa ka mynsiem jong phi. Ha ban kren ban khana hangne hangtai, ka mut phin shad, phin sngewbha, phin kmen, phin rkhie, ka mut phin rwai, phin siaw, phin ym don shuh ka jinglehraiñ. Bad kata ka dei kaba nyngkong duh kaba don ha ka jingim jong ngi. Balei ba ngi lehraiñ? Balei ba ngi lehraiñ? Balei ba ngi lehraiñ ban kren ïa ka jingshisha? Balei ba ngi lehraiñ ba ngin long ki briew kiba kmen? Balei ba ngi lehraiñ ba ngin ïakren kumba ngi ju ïakren baroh shi katta? Bad teng teng haba ban kren samla ruh da khlem ïoh kiad ym shlur. Kane ruh ka pynbuh jingkylli. Lane ba ngan kylli markhmat ïa uta u briew uba kren ïa kata ka sur ruh kim nud ban ïakynduh markhmat. Bad ha media te lada ngi peit ïa ki comments lei nga ong baroh khoit ki ïa stad lut. Hynrei da ïakynduh markhmat pat de ban kren nga ïohi thik kumba ki ïoh. Te balei ba pynlong kumta ïa ka jingim jong ngi kumba man la ka sngi ne? Ka dei beit namar ba ngim leh ïa kaei kaei kaba dei katkum ka hukum jong U Blei. Bad balei ka pynlehraiñ ïa ka mynsiem jong ngi? Balei ka pynlehraiñ ïa ka dur khmat jong ngi kaba paw shabar ruh? Namar ba ka mynsiem ka lehraiñ hi, ka dur khmat ruh ka lehraiñ. Lada ka mynsiem ka shlur, ka mut ka dur khmat ruh ka shlur. Te kaei kaba pynlong ïa ngi ban long kumta, ka mut ban weng noh ïa ka jinglehraiñ, ban bret noh ïa ka jinglehraiñ na ka mynsiem ka jong phi. Ym dei pat de ban leh ïa kano kano ba sniew khlem lehraiñ, hynrei ban leh ïa kaba bha khlem lehraiñ kein. Te mynta lada ngi kren halor jong kata ka jingnoh mynsiem kaba ngi ïohi na ka por sha ka por ba ki briew lada ki sdang ban kiew ka mut la shah tan arsut. Te ynda la hiar arsut pat ki sa ong u bapli. Teng teng haba ki ai kam ai jam ruh ki ong beit ban ai kam ai jam para Khasi. Te lada ai kam ai jam para Khasi pat de ñion sa ïa ka dor pat. Teng teng ka leh mon, teng teng pat de u nongbylla u sngew khraw. Lada dei para jait para khong jong u kren ba heh ïa la u trai nong ai kam. Bad teng teng pat de u trai nong ai kam ka mut u i beiñ kylla ïa uto u nongbylla. Te kane ka ju ïa jia ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Te kaei kaba ngi ngi mad ba lada ngin leh kham bha ha ki kam ban ïa ka ktien ba ngi thiang. Kum ka ungap katba ka mynsiem pat ka pynblat na kiei kiei kiba ngi ngi leh lyndet. Te kata kam long kaba bha. Te ngan ong ïa phi ba ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi ngi hap ban pyrkhat janai bha ïa kiei kiei baroh. Balei ba nga ong beit ba ngam don ka jinghun ka jingsuk haba nga peit ïa kaei kaei kane ka imlang sahlang ba bunsien ka khih. Nga pule khyndiat nga pyrkhat shibun. Bad kham bun hi kiba pule shibun ban ïa nga ba pule khyndiat mo. Te ka mut teng teng ki ong beit ba kam dei kumta, ba kam dei kumta, ba kam dei kumta, ba ka long kumta, ba ka long kumta. Don kiba hikai nga. Nga ong nga nga ngeit ha lade bad nga sngewthuh ha lade. Kita kiba pdiang bad kiba sngewthuh bad kiba ïoh myntoi, ai kin ïoh myntoi. Kita ki bym myntoi, nai peit shuh. Te kam don ka jingpher. Te don kiba ong ïa nga ba katno me la kamai na ka YouTube. Ka mut lada nga kamai ne ngam kamai ruh, kata ruh kaei ka jingïohnong ïa phi. Lada nga ïoh ruh nga ïoh ma nga, lada nga duh ruh nga duh ma nga. Te dei na kata ka daw kam dei re ban ong beit ba nga ibeiñ lane nga, ka mut long ba ngam sngap ïa kita ki jingkren jong phi. Hynrei lada nga sngap ruh nga ïohnong aïu. Lada nga dom ruh ngan ïohnong aïu. Lada ngam dom ruh ngan ïohnong aïu. Te baroh khoit ka long tang ka jingsuda. Hynrei ngi hap pat de ban hikai ïa kaei kaei ka nuksa babha jar kiba ïohnong. Haba ki sngap, haba ngi ïakren ïakhana, kin ïohnong. Ki bym sngap te, ai kin ïaid la ka jong ka lynti. Kam don re ka jingkhanglad ino ino ruh. Te mynta lada ngi ngi ïakren ïa kaei kaba ka ktien bad ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi, ngi la ïaid laitluid baroh khoit, ngi la ïaid laitluid. Bad ka jingpynshitom tang U Blei hi ba tip. Bad lada ngi mad ïa ka jingeh ba ngi kynduh man la ka sngi, ka dei ba ngim ïohi ïa kita ki jingleh ki jingkam jong lade hi. Ka jingleh lade. Ka jingleh lade hi kaba pynjynjar ïa ngi hi. Bad ngim shym la mutdur ba ki kam ki jam kiba ngi ngi leh, bad teng teng kam dei ka jingleh jong ngi ruh, ka dei ka jingleh jong ki kmie ki kpa tymmen jong ngi ruh. Bad ka sa pynhiar pateng pat suki suki ïa kata kaba ngi ngi mad lane ngi kynduh ïa ki jingeh. Te kam dei kaba ong beit ban pynksan beit tang ïa kaba rim ruh. Kam dei ban pynksan ïa kaba thymmai ruh. Hynrei ka don pat kaba thymmai ruh kaba bha. Ka don ruh kaba rim kaba bha. Te kam dei ba ïa ngi ki briew ba ngin pyrkhat lut ïa kiei kiei baroh khoit kumba ngi la long Blei. Hynrei balei kaba ka Baibl hi ka dei ka aiñ kaba hikai ïa ngi kumno ba ngin long kiba stad lada ngi shaniah lane ngi pule bniah ïa ka bad ngi pynshong dor, ngi pynshong nongrim ïa ka, ka mut ngin sa ïoh shibun kiei kiei ki jingmyntoi. Bad kita ki jingmyntoi ki long beit ban pynmyntoi ïa ka jingim mynsiem shimet hi. Ka jingim mynsiem shimet hi. Lane ban long ban stad, ka mut ha la ki sngi, ha la ki jingleh ki jingkam, ha la ki jingkren jingkhana, ha la ki jingmut jingpyrkhat, bad ha rukom pynïaid ïa kiei kiei baroh ïa kiba ha ka imlang sahlang jong ngi. Te kam dei ba ong beit ba ngin kwah burom lane nga kwah burom. Ngan ong ïa phi, dei ba ngi kwah burom palat ngi sa jah burom. Dei ba ngi kwah burom palat ngi sa jah burom. Te haba ngi peit ïa ka imlang sahlang, haba ngi ïakren ïakhana barabor, ki ju ong ruh, hangne ha jylla jong ngi kham bun ki briew kiba duk ba suk ban ïa kiba duk ba jynjar. Kata hap ïa pyrkhat hi. Te kaei kaba pynlong beit ba ngi ïakren ruh ban ong beit tang ïa ki kynthei shi kynthei. Nga ong ki don ruh ki shynrang pat kiba ïeit dkhar lada phi ïakren ïa kata. Namar barabor hi kiba heh spah lane ki kontrak bapher bapher ki wanrah nongbylla da ki dkhar hi nabar. Bad kim ai kam ïa u jong ngi. Hynrei ïa kata ruh phim nud ban ïakren ïa ka jingshisha pat. Balei ba ki heh spah ruh ki ai kam ai jam ne ki shynrang mo. Nabar ki wanrah ki ai bylla ïa u dkhar mo. Da dei u dkhar Muslim, dkhar Hindu, tang ba kaei kaba pynlong ïa ngi pat de ba ngin ong ba u dkhar shi dkhar, dkhar shi dkhar. To tang ka kynthei kaba ïeit dkhar. Hato u shynrang um dei ruh ba ïeit dkhar? Ha? U shynrang um dei ba ïeit dkhar. Hato tang ki nongïew ba ïeit dkhar? Lane kiwei kiwei ki bym don ha ïew pat kim dei ruh ba ïeit dkhar. Te dei na kata ka daw, dkhar shi dkhar, dkhar shi dkhar, dkhar shi dkhar. Bad ki ong ïa nga ruh ba lada ngi ïakren ïa kaei kaei baroh khoit kumba ngi la ïohi ïa kiti comments, ka dei na kata ka daw. Ngan ong ïa phi, ym don mano mano ba nud ban kren ïa ki briew kiba don ha ka bor bad ki briew kiba don spah. Balei ba ngim nud ban kren ïa kata? Namar ba ngi tieng. Ngi tieng. Namar balei ba ngi tieng ruh? Ha por election ruh ne ka mut ngin leit sboh bha ïa ki, namar balei ba ngi khmih lynti ba ngin ïoh ei ei. Teng teng ngi leit pynkmen to ho ruh ïa ka spah ka phew u briew. Ba ngi jaituh ban byllai lade. Hynrei ha ki briew ba trei ba ktah ka mut, phi riewspah ne phim riewspah ruh, nga ngam shym bynnud ïa kato ka spah ka phew jong phi. Da phi don bor ne phim don bor, ngam shym la bynnud ruh ïa kato ka bor jong phi. Phi dei briew ba don burom ne bym don burom ruh, ngam dei u briew ba bynnud ïa kata ka burom jong phi. Hynrei nga im sngi beit la ka kamai la jong, ka jakpoh la jong, da kaba nga shaniah ha U Blei Trai Kynrad. Namar U Blei Trai Kynrad u ong, to trei, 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 trei haduh ka jinglong tymmen. Bad lada ngi trei man ka sngi, ngi lait na kata ka jingbishni. Lada ngi trei man ka sngi, ki jingmut jingpyrkhat ruh ki nang khraw ha ngi. Lada ngi trei man ka sngi, ngi trei hi, ngi ktah hi, ngi ktah ïa ka khyndew, ngi trud ïa ka khyndew, ngi puh ïa ka khyndew, lane ngi trei ïa ka jingtrei kaba man la ka sngi. Kita ki jingmut jingpyrkhat ki nang ïar, nang ïar, nang ïar, nang ïar, ka mut kam shym la pynduh jingkyrmen ïa ngi. Dei na kata ka daw ba U Blei u kyrkhu tang ïa ba trei shitom. Ym dei tang ïa, ym dei kiba heh tang am mo. Te don kiba ong ïa nga, oh, ba phi jaituh ban bylla. Phin da tip ïa ka personal life jong Bah Deng pat ne. Ka mut ka long da khongpong ïa kaei kaba phi mutdur. Namar ki briew kiba don ha ïew baroh khoit ki tip kham bha ban ïa phi kiba shu comments kumto. Long thik kumba phi ïa don sha shiliang ka duriaw. Tang ba shu ïahap imat tang ka ktien ka thylliej. Tang na Meghalaya ha Meghalaya ruh phim ïa tip bha. Te lada phi ïakren ka mut kam ïa ka personal life jong u briew phim tip. Hynrei ïa ka jingim shimet jong u briew phim tip. Hynrei phi ïa batai pat de thik kumba phi tip bha. Te kata ka dei ka jingbha jong phi. Ka dei ka jingbha jong ki briew jong ngi. Kiba nang bha ban kynthoh ïa ki jinglong shimet jong ki briew ne. Kata hi ka dei ka jingbha jong ki. Dei na kata ka daw nga ong long ba la kyrkhu ha ka kyrteng jong U Blei ïa ka jingbha jong ka mynsiem jong phi. Phin nang ïai bha, phin nang ïai man bha. Namar balei ba nga hi ïa lade nga ong beit nga dei u briew basniew. Namar nga hi nga sngewthuh ba ka mynsiem jong nga hi ka bishar ïa nga, ka jingmut jingpyrkhat jong nga hi ka bishar ïa nga. Dei na kata ka daw nga ong, nga pyrkhat ha lade ba nga dei u briew basniew. Namar ba kat shaba nga leit nga biang. Namar ngam ong ïa ki briew basniew, dei ma nga hi basniew. Ïa ka ban shah kynnoh ha ki briew basniew, nga ïathuh ïa da lade ba nga dei u briew basniew. Balei nga ïathuh ba nga dei u briew basniew? Namar ba baroh khoit ki briew ki ong beit ba u dei u briew basniew. Kin sa ong briew basniew. Ki kwah ban pynnoh mynsiem ïa phi barobor ne. Lane ïa uno uno uba don ka jingshemphang, ka mut kin ong beit briew basniew. Uba long kumta, uba long kumta, uba long kumta, uba long kumta, ki la batai lut. Naduh sdang naduh kut. Hynrei nga ngan ong beit tang ka tnga bad ki khun jong nga ki tip kham bha ïa kaei ka jingim jong nga kaba man la ka sngi. Ym donkam ïa phi ki briew ban bishar lane ban ong ba u Bah Deng u long kumta, u Bah Deng. Nga khlem ïoh nong, nga khlem duh nong na kata ka jingïakynthoh jong phi, hynrei tang kawei ngan shu ong ïa phi ba kito kiba peit ïa ka YouTube channel jong nga, lada phi peit man la ka sngi, to long barobor kiba shaniah tylli tyllan met bad mynsiem ha U Blei ban ïa kaei kaei jong kane ka pyrthei. Wat ju ngeit ïa kita ki dustur thaw briew, to ngeit ïa ka hukum ka jong U Blei. Khnang ba phin palei ha la ki ïing ki sem, ha ka jingmut jingpyrkhat, ban palei ha ka mynsiem jong phi, ban palei ha ka jingleh jingkam jong phi, bad to long khyllung ha khmat jong U Blei. Ym dei da kaba pyneh nar, ka mut ban pynjot ïa ka jingim jong phi ba man la ka sngi. Namar balei katba ngi nang ïakren ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, kan mih beit tang da ka ding suda. Kan mih tang da ka ding suda. Bad ngin ym don hi ruh kata ka jingïasngewthuh jingmut, bad ka jingïatai jong ngi ruh ka mut ba ong jait kmie bad jait kpa ruh, ka mut shisien ka sngi kan sa pynthei beit jling kumba pynthei u pyrthat. Namar balei ngin ym lah re ban ïatylli da kiei kiei kine ki jingleh ki jingkam jong ngi, ka mut ka don kata kaei kaei ka bor ba nang shalyndet, kaba U Blei Trai Kynrad hi u tip kham bha ïa kiei kiei baroh. Te lada ïa shah sha ki jait kmie ruh kin ong kin ïa pynksan ïa ka nia la jong. Da shah ïa ki jait kpa ruh kin pynksan ïa ka nia la jong. Ngan ong ïa phi baroh kiei kiei ki jingleh ki jingkam jong ngi ne. To pule ka ktien jong U Blei khnang ba phin ïa im bha ha la ki sngi, ha la ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Te ka bha ba ngi shaniah ha ka ktien ka jong U Blei, ka bha ba ngi shaniah ha U Blei, ka mut ba ngin im bha im miat ha la ki sngi. To ngan pule noh na mynta na ka Salm kaba 139. Ha U Blei uba tip lut ïa kiei kiei baroh. Ha u nonglam jingrwai ka Salm u David. A Trai, me ïit bad me ithuh ïa nga. Me tip ïa nga, nga shong ne nga ïeng. Me ithuh ïa ka jingpyrkhat jong nga na jngai. Me peit thuh haba nga ïaid ne nga thiah. Me tip lut ïa ka jingleh jong nga. Wat shuwa ban don ka ktien ha u thylliej jong nga. Me tip lypa, ko Trai, na dong sha dong. Me ker ïa nga nadien bad na khmat. Me kah ïa nga da ka kti jong me, ko Blei. Kat kane ka jingtip kaba palat ïa ka jingshemphang jong nga, ka kynjang eh, ngam lah kot shuh. Shano ngan leit na u Mynsiem jong me, ko Blei? Shano ngan phet na khmat jong me, ko Blei? Lada nga kiew sha bneng, me don hangta. Lada nga hiar shapoh niamra, hangta me don. Lada nga her sha tyngkong mihngi, lada nga her sha tyngkong ka mihngi, ne nga shong haba kut ka duriaw sepngi, wat hangta ki kti jong me kan ïalam ïa nga. Ka kti jong me kan bat ïa nga. Lada nga ong, ai ka jingdum kan tap ïa nga, ne ka jingshai kan long miet ïa nga. Wat ka jingdum kam dum ïa me, ko Blei. Wat ka miet ka phyrnai kum mynsngi. Ka jingdum ka long kum ka jingshai ïa me, ko Blei. Me la thaw ïa ki tynrai jingim jong nga. Me la pyndait lang ïa nga ha ka kpoh ka kmie jong nga. Nga ïaroh ïa me, me long uba itriem bad uba phylla. Kiba phylla sat ki kam jong me, ko Blei. Me ithuh bha ïa nga, me tip lut ïa ka longrynïeng jong nga. Naduh ba la thaw ïa nga ha barieh, naduh ba la pynwandur ïa nga ha ka kpoh ka kmie. Ki khmat jong me ki la ïohi ïa ki kam jong nga. Ha ka buit jong me la thoh ïa ki kawei pa kawei. Ïa ki sngi ka rta jong nga la buh lypa, wat shuwa ba kawei ruh kam pat don. Ïa nga kaba eh ban shemphang ïa ka jingmut jong me, ko Blei, kaba eh ban ñiew ïa ki. Lada ñiew ïa ki, ki palat ïa u shyiap. Hynrei ban ñiew ngam da dei ban ïaryngkat snem bad me, ko Blei. A ba men da pynïap noh ïa ki riewdakait, ko Blei. A ban da ki riewthrang snam kin jngai na nga. Ki beiñ bymman ïa me, ko Blei. Ki ïeng pyneh ïa me ban leh sniew. Hato ngam isih ïa kito kiba isih ïa me, ko Trai, ko Blei? Hato ngam ijli ïa kito kiba ïeng pyrshah ïa me, ko Blei? Nga isih ïa ki thlong mluh thlong sying. Nga ñiew ïa ki kum ki nongshun jong nga. To ïit ïa ka dohnud jong nga, ko Blei, bad to isuh, bad to ithuh ïa ka dohnud jong nga. To tynjuh ïa nga ban tip ïa ka jingpyrkhat jong nga. To khmih lada nga ïaid bakla, bad to ïalam ïa nga ha ka lynti ka jingim bymjukut. Amen. Kane ka ktien U Blei. Kaei kaba ngi ïohsngew na kaba ka Salm ka thoh? Ka jingpule na ka Salm kaba batai, ba pynshai ïa kaei ka jingim ha ka jingim jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi kaba man la ka sngi. Kane ka dei ka jingïakren, lane ka jingïathuh jong ka mynsiem ïa ka mynsiem. Jong ka mynsiem ïa ka mynsiem. Ka mynsiem kaba U Blei Trai Kynrad hi u wan ha ka jingim jong ngi, ka dei hi ka mynsiem kaba ka long ka bor sngewthuh kaba maïan, kaba ngi hap ban sngewthuh na lade hi shimet. Kam dei kaba ong ba ngin batai stad ïa kiei kiei baroh, hynrei ka don kaei kaei ka bor ba maïan. Ha lada ngi ngam jylliew ïa ka ktien ka jong U Blei, lada ngi ngam jylliew ïa ka Baibl, ka dei hi ka jingmyntoi ïa ngi hi shimet shimet. Kam da dei eh ban ong beit ba ngin leit bishar ïano ïano. Ka dei hi ïa ka jingim shimet. Te ban bha ha la ka jingim ba man la ka sngi, to klet noh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, ïa kita ki dustur pynïaid briew, bad to shaniah ha ka ktien jong U Blei, to ngam jylliew ha ka, ba phin man bha ha la ki sngi, bad ba ka mynsiem jong phi kan ym long alukhi shuh, kan palei, kan ym bishni shuh, kan ym phai shuh ka diang ka mon, kan ym sngap shuh ïa ki khana lorni, kan ym sngap shuh ïa kita ki khana ban ïa bishni, bad phin sa long thik kum u kyllut na ka bynta kaei kaei ka jong kane ka pyrthei, bad phin sa long thik kum matlah ban peit ïa kiei kiei ki jingsniew jong kane ka pyrthei, bad ha U Blei uba tip lut ïa kiei kiei baroh, ka mut phin shaniah met bad mynsiem, hangta hi kan sa pynpalei ïa ka jingim jong phi kaba man la ka sngi. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.